Hai perlok, mentah ke video kumno umodi Ukraine shaphang ke self-help group pat ye kinong rep Ukraine shaphang kitiar lane ki mar jong ki self-help group kila poi sedu international market with SHGS ka business jong ki kala poi da kilak kror but uong ro omdon bakren shaphang ke self-help group but omdon mano bakren shaphang ke self group ha ka shipheus nem mansua bat menta kilong ki babiang bat ki kam jong ki kilong ki ba internet shisha bat o prime minister ro Ukraine shaphang kinong kendong ban penbiang ye ka sap ka phong jong ki ha ka rep ka riang bat penslor ye ka self help group पिछले 10 साल में हुए हैं उस ताकत का परिणाम था कि उनके हर हमले को हमारे जाबाजों ने और हमारी टेक्नोलॉजी ने तिनके की तरह बिखेर दी। रत्ती भर नुकसान नहीं कर पाए और इसलिए जब युद्ध के